Kabalang Presbyterian Nongsning kalapen ketno ya kajing rakhi ya kajing dap shispa arpusan senam kuas kui centennial kabalang da kajing seng bat kajing pili ya umat sakan mau bat kajing pelat padba ya ka souvenir jong kabalang ha kasni ublei. Kane kajing rakhi ya kajing dap shispa arpusan senam kabalang Presbyterian Nongsning kala sedang nadu arpuar tarik naitung arhajar arpuar bat lapen kutno yaka hapadeng kajing shongkun da kajing shimbenta shongshit ki kun kabalang bat ki basha akhot ngobha. Kamat pedeng jong kani kajing rakhi shispa arpusan senam kalong hadu kajing thau karinyang kajing dap ukris Shiti u Apostol Paul Shaki Ephesus sao khatlai. Kum kadak kajing sngongu ya kajing yalam ublei ha kini ki hispa arpusan teliki senam. U Reverend E.K. Mujad ula ple ya umat sa ajingkan mau. U Reverend M. Shilla ula pelat patba ya ke souvenir. Katba kakong Silbarit Singkli kala penher ya ki balun ringkat kajing sakhi lang ki runget kabalang Presbyterian ki banajan bat najengai. Kerjaan belai ba, belai pun, pada belai mensi yang berpun. Ngapli kapataki, ya oleh warna di rumah. Om kadang kacing sengamu, ya kacing alam belai begini kicispa arsan dari Islam. Bukan boleh yang oleh warna di rumah bersama. Daski Centennial Jubilee Celebration. Katras pak kendai kupra arhajar arbulai. Kajing rakhi ya kajing dam. Cispa arbau sansinam. Kabalang Presbyterian Nongsling. Umat sa jingin mau jauh lip hulu malang. Nang yalam pat unang wanra ya ka gospel kagasnam Nongsling. Hagasnam katras pak kendai. Jong balang agas nam katras pak kendai murah. La beli ya kan bau tarik Julai arajar mulai. Sakira. La pensyong shit shushu ya kajing rakhi da kijing ruai kwaya kabala shimbenta da kajing seng kenthai jinga seng samla bat jinga seng khanna kumju kijing ruai kerpang hadin kajing seng ladan kajing otkiek da upaster Reverend J Suchiang bat kajing di sha ngobha.
Katu kat ni ki history lingkot kabalang Presbyterian nong sning ya kan ni kabalang las dang ya ka ha usnam khat pras pa khandai phupra da ki riu rangba kabalang ki bala khlat no katkum ka jingbu jingtho na ka reports of the foreign mission of the Presbyterian Church of Wales on Khasi Giant Hills khat pras pa andru pusau hadu khat pras pa khandai phukhandai ki ya thu ba ha kapor jong missionary WM Jenkins kane kishnong balang nong sning kabadan ha kane ka jaka menta kadai kabalapan kanria thamai da ki ju ki brio ki baju shong ju sa sha ki weipat ki jaka kabalang nong sning ka sedang ningkong e na kasnong dong tong len kabalong kasnong kabahe bha bat kabakhambun brio ha kisnong po khlu ukhulu malang uwe na ki panar ha ka than sutnga ulakala kristan da ka jingalap jong ki missionary uni urang ba ula kalalong usyakri ubashit rahem bat ulalet yalap na ka we ka jaka sha ka we bat dei hakas nam khat pras pa khandai phuwe ukhulu malang ulala ban khring ya umon bamon sha ka jing it ba ka jong uji Christ kumta kani kasnam kalong ka we na kisnam bakar pangtam ya ka ba kum kabalang ka dei ban kan mau ha ki pateng ki ban sawan namar ba uso ningkong ha ka jinget kristan umi ha ka nikasnam umon bamon bat ka yeng kasam jung ubaro kilalong ki kristan ki baningkong e ha ka history jong ka balang nong sning ha ka jingyat lenti ka ba hadu hinyong snam aa layo banthung balang pura ya ka balang nong sning ha ka snam khat pras pa khandai phupra katkum ka statistic jong ka district Shangpung ka ba paw ha ka report jong ka foreign mission of the Presbyterian Church of Wales on Khasi Giant Hills khat pras pa handru pusau hadu khat pras pa khandai phukhandai ka jingbun brio ha ka ni ka snam bala thung balang kalong arphu wengut ka balang kala sedang bandroi nadu ka snam khat pras pa khandai phupra hadu ka snam khat khandai spa khandai kat ban nang yat kisngi kisnam kat taru ka jingroi jong ka balang kala nang kiu ha kilyang baro khamtam e ha ka jinget ya ujisu kumta ki bor bahalor ki ba penyat ya ka balang Presbyterian kila idei banthung no ya ka balang nong sning kum ka center pastor jong ka sub district narpu baro ka we kalong ka jingkemen ba ka balang nong sning kan penkha ya ki katu kat ni teli ki balang hapo ki jingelam temen basan mon baman kita kilong ka balang denli ka balang bridekhar ka balang merli bat ki weide ha usnam ar hajar henrio lakhe ka revival ha ka shipho tarik nailur kata san phosnam hadien jong usnam khat khandai spa san phuhun rio ha ka balang nong sning ha uni usnam kadan ke jingja ki ba phalla ki bala penki borba ublei bat kini kiso jong ka revival kine sa hadu menta Uzim ding zula